Ki riewnunar ki bym lah ban tip ki la ïoh ban prong ïa ka ïingmane jong ka balang Unitarian kaba don ha madan Laban. Kane la lap hadien da ki katto katne ngut ki nongïalam jong ka balang kiba la leit rung ha katei ka ïingmane bad ki la lap ba ki riewnunar ki la prong lyngba ka jingkhangïit bad ki la ïoh ban rung shapoh. Ki la plied ruh ïa ki duli bad kiwei de ki tiar kiba don ha ïingmane. Nangta ki la ïoh ban rah ruh ïa ki khiew syntiew bad ki syntiew kiba kham rem dor kiba don ha kane ka ïing kaba kyntang. Na ka liang ki bor shnong hadien ba ki la ïoh jingtip ïa kane ki la leit mar mar sha katei ka ïingmane ban peit bad ban ïadon katno ruh bad ki nongïalam jong ka balang. Bad ki la lap shisha ba la don ka jingprong jong ki riewnunar ïa kane ka ïingmane. Bad na ka liang jong ka shnong ka la pynpaw ka jingsngewkhia halor jong kane ka jingjia bad u rangbah shnong u Bah LMB Raini u la pynpaw ka jingsngewkhia halor kane ka jingleh jong ki briew kiba shym la kheiñ shuh ïa ka ïing kaba kyntang kaba long ki paid riewngeit ki ju leit ban mane ban pynlong ïa ka jingshakri ha kane ka ïing kaba kyntang. Na ka liang jong ka dorbar shnong ngi ïoh ka khubor mynne mynstep. Kumto ka por 6:37 baje. Ba ka don ka jingjia kaba sngewsih bha hapoh kane ka shnong jong ngi. Ha kaba kine ki nongtuh, ki nongthiem kine mynta ki la wan ïa prong ïa kane ka ïingmane ba ki la ïoh rah katto katne ki tiar kiba kordor napoh ïingmane. Te ka long kaba sngewsih, ka long ba na ka liang mynstep ngi wan wad hangne ngi ïa peit hangne, ngi ïa peit surrounding area baroh kawei ka jaka. Ngi i ba ka don ka bynta kaba ki lehse ki lah ban ïoh prong na kata ka jaka. Kaba kham shadien jong ka ïingmane. Namar ka kham don fencing kito area phi. Te lehse ki lah ban ïoh prong na kito ka jaka. Te kaba sngewsih ka long ba hooid kata ka jingtuh jingthiem mo ngi ïa bna hi baroh kawei. Hynrei kat ka ïingmane ba kin wan lut kin rah ïa ki tiar ki tar kiba kordor na ka ïingmane. Ba ka jaka kyntang, ka jaka mane Blei. Te ka long ei kaba ktah ka shnong ka thaw. Ktah ka burom, ka ktah na dong ka dong. Te ngi sngewsih bha na ka bynta ha kaba mynne mynstep ki la ïa pyntip sha ka bor jong ka aiñ. Ki police ki la wan ban investigate ïa ka case, ki la peit na dong ka dong. Ki la peit na dong ka dong ban peit. Te nga tharai kin sa take up ïa kane ba kin sa shim khia ïa kane ka kam ban wad ïa kine ki briew. Namar ym dei tang kane ka ïingmane hangne, ki don ki song, ki don kiba ïathuh kane ki ïingmane ruh ki la pyrshang ban ïa rung, ban ïatuh, ban ïathiem. Te kane ka jingtuh jingthiem mynta ka la ïa shyrkhei. Bad ngim lah sngewthuh shuh na kaei ka daw bad na kaei kaba pynlong ïa ki ba kin long ha kane ka rukom. Ba ka shnong ka jong ngi ka long kaba ym ju kham bna. Hei hei ruh ba ngin ïa don ïa shah tuh kumne kat ka ïingmane. Hooid na ki ïing ki briew ne kitai. Te kat ka don hi ka por, te hynrei kaba sngewsih ka long ba kynsan kynsan kane ka wan jia hapoh ka ïingmane ka jong ngi, ka wan jaka jingkyntang. Te ka long kaei kaba ngim sngewtynnat ruh kata. Te na kata kyrpad na ka bor jong ka aiñ ba kan kham ban peit thikna. Peit thikna bha ïa kane ka bynta. Bad kiei kiei ba khot ki ban pyrshang ban patrolling jong ka police ruh ka dei ban long biang ha ka por ba biang. Khamtam ki por mynstep to 3 baje shiteng 4 baje. Dei kito ki por kiba ki pyrshang kine ki nongtuh nongthiem kiba shang ki shnong ka thaw kawei.